Good job ba ILP we need for all safety. Good kom so ya shkman ngi kum pai ba ngin ya don rekat full support. Ka ktin ba roik person rem ki long ki ba shung ya bandawa. Kholang yami pai ba. Ka dei ba sun rem dun ka ma ILP. Dur shaprang shipai kari HYC. Good boy. Dak buburo miyo president ka HYC nga udu hei sniaw pasti ngakwa ba pinai number 4 jopi yang namar ngakwa banya trilang bat preseng nam ta jing e jong gajilla kadai kita ka piong ngin don kambe ka ILP shonya shisha ba sunram. Good job shipai romba kalongo badai kita ka statement jong master president kubli shibun sar. Good job boss tush prang shpaikari ko honorable CM Shikonrat sangma shuaibe dakabasuk knambin night nagat comes new hakajilla jungi sngpai pat ngadon ngidei bandon hok banyo ILP bandawa yujingrum pendal new pue penklai ILP long live ILP ngayi new brew bashem pangba penra pai ba ngin yami kerwai pe knam banyo ILP agajing pe junga tang banyo asensor pra layo ILP next election how pra baro 100% correct yang election he no banyo ILP kadai ken long live HYC kane ka HYC pen bun kami ki puli pi kane ki la trei hok stom baja hasora area island pakin pinda shwa ikaway. I'm proud of you Micropolis. Na best pai nei ba dangrit namar nga jui na ka posh ko por ba trei hok nam takari kasi hoi ken kadai Gajing tip jumut perit junga habai ki dei bani ki bei hadu pandai ayo ngikrshan ya gajing dawa oi ba ngaru ngakrshan ya gani ngangai ba surkar jungi kan pentrai kamno kadai phi ba kibar jilla kila kinsting palan nama light lan shisha jilla jungi. Good job sir. Mentami kaseng por bija oraja shanu kaseng ngami I weru iseng phalang ban mi shakman to shaprang spaikari singers nei laga jong jilla bombyang gar kom shar khadar bombyang ka ILP na kata kata hojia kumne pinyo I na hamba pikwa ILP tang mapika HC na nor film long pressure surkar pipan ILP kanai shanu ladapan upai ba kamil kya tekala banai kata habang ikwa nagaliang kipaba habadei banyo ILP inyele shaprang bentur habandeya de time ne perlok kubishbun